Ka Salm kaba 51. Ïa u rangbah jingrwai. Ka Salm u Dabid. Haba u Nathan u nongïathuhlypa u la wan ha u hadien kaba u la leit sha ka Batsheba. To isynei ïa nga, A U Blei, katba kum ka jingleh isynei jong me. Katba kum ka jingkynrei ka jingisynei ba jem jong me, to pyndam noh ïa ka jingpalat jong nga. To sait khuid ïa nga na ki jingleh bymhok jong nga, bad to pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. Naba nga phla ïa la ki jingpalat, bad ka pop jong nga ka don ha khmat jong nga ha la ka sngi. Ïa me, ïa me hi nga la leh pop, bad nga la leh ïa kata kaba sniew ha khmat jong me, ba yn lah pynksan ïa me haba me kren, bad ba men long khuid haba me bishar. Ha khmih, la thaw dur ïa nga ha ka jingbymhok, bad ha ka pop ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. Ha khmih, me kwah ïa ka jingshisha ha kaba shapoh, bad ha ka bynta kaba rieh men pynlong ba ngan tip ïa ka jingstad. To pynkhuid ïa nga da u hisop, te ngan long khuid. To sait ïa nga, te ngan kham lieh ban ïa ka ïor. To pynlong ba ngan ïohsngew ïa ka jingkmen bad ka jingsngewbha, ba kita ki shyieng kiba la pynkheiñ kin ïoh shad kmen. To buhrieh ïa la ka khmat na ki pop jong nga, bad to pyndam noh ïa ki jingleh bymhok jong nga baroh. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, bad wat shim noh ïa la u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. Hooid, na kumta ngan hikai ïa ka lynti jong me ha ki nongpalat, bad ïa kiba pop yn pynkylla sha me. To pyllait ïa nga na ka jingbit snam, A U Blei, me U Blei ka jingpynim jong nga. Te u thylliej jong nga un rwai jam shaphang ka hok jong me. A Trai, to plie ma me ïa ki rmiang shyntur jong nga, te ka shyntur jong nga kan pyni paw ïa ka jingïaroh jong me. Namar me mem sngewmon ïa ka jingkñia, ne nga la ai ïa ka. Mem sngewbha ïa ka jingainguh thang. Ki jingkñia jong U Blei ki long ka mynsiem kaba lwet, ka dohnud kaba lwet bad ba sngewsih, A U Blei, men ym ibeiñ. To leh bha ha la ka jingsngewbha ïa ka Seion, to tei ïa ka kynroh ka Jerusalem. Hooid, na kumta men sngewmon ïa ki jingkñia ka hok, ïa ki jingainguh thang, bad ïa ka jingainguh thang kaba tylli. Hooid, na kumta kin ainguh da ki masi dap halor ka duwan jong me.